Lada don kiba khot ban mih shakhmat ban dawa ban pyllait mardor ïa ki khun samla, ngi dei ban long kiba la ready na ka bynta ka jingeh rngiew ka jong ngi, ym dei da ka jingjem daw. Lada sngap shisien sngap em, kane ka sorkar em kan ym kheiñ briew ruh ïa ngi u Khasi. Lada nga sngap, balei ba ka hap ban leit buh shaduh shata sha Williamnagar, shaduh shata sha Ksuid, sha Mrad, sha aïu. Ni. Te ngan shu ong tang katne. Rai ma phi ki paidbah, aïu ngi dei ban leh ïa kane ka sorkar. Bad kan shet lada don kiba khot ban mih shakhmat ban dawa ban pyllait mardor ïa ki khun samla, ngi dei ban long kiba la ready na ka bynta ka jingeh rngiew ka jong ngi, ym dei da ka jingjem daw. Namar ba ngi la ïoh da ki minister alu, minister piat, minister shiteng jangor, ki bym dap khlieh, tang ba ka jingsngew pro, ka jingsngew ha nga kaba la shyrkhei. Balei ban leit set shata, lada ki sngewthuh ba ka jel ka la kham ngeh hangne. Pyllait kin aïu, kin leh aïu ruh, pyllait, mat pyllait noh, balei kin kem. Hai, ki sngewthuh ba haba kim lah ban bishar, kim lah ban synshar, kim lah ban tien bishar hangne, balei kin hap ban leit set sha kawei ka jaka, ngim ailad. Te ngin pyrshah bad ngin phah pyllait mardor. Lada ong, lada don kino kino ki seng kiba mih shakhmat ban dawa na u paidbah, ban ong ban mih ban ïakhun. Nga sngew dei ban ïakhun nyngkong eh ka dei ban pyllait ïa ki khun samla. Ngin ym shah ba kin mong ba kin mynsaw tang khyndiat ruh. Ka sorkar ka dei ban tip ba ka bor ka shong u paidbah. Ba lada ki don ki jingdawa kiba ngi hap ban mih sha madan, ngin mih. Ngin mih. Bad ai ba u Maduh un ong ïa ki paidbah ba ki dei ki riewkhlaw, katba ïa lade pat de u dei u riew aïu. U riew aïu, batai ma phi paidbah. Shiteng synñia leit kem ïa u briew ruh kam. Ym dei ruh u riew ksuid, ym dei ruh u riewkhlaw ruh. U lah ban dei ha kajuh ka por u riewkhlaw bad u riewksuid, haba ong ki briew. Kynnoh ïa ki briew, double ka wan sha lade. Kata ka dei ka jingshisha kaba une u minister jong ngi nangne kumta ki ïalong. Kynnoh riewkhlaw ïa ki briew, ïa lade pat de. Riewksuid ruh dei, riewkhlaw ruh dei. Te tang kata paidbah nga ong ïa phi, ngin mih shakhmat ban dawa ban phah pyllait mardor, balei ba un leit set shaduh shata. Lada ka jel hapoh jylla lade ka la, ka jel hangne hapoh aïu ka la kham ngeh, nga pyllait phah ba un set noh shano shano ruh, ha ïing ki briew ruh. Leh aïu kin tien bishar. Nga ong haduh katta. Te tang katta hi, bye bye, paidbah.